Kani kalong ka kurwo belapha dai ba sentrap bos sendrem ad hoc sekretari jong ka sengkor sendrem. Ha ki kinyi ki mama ki kimina ki misan ba i bat baro ki para ki persa ka kur sendrem jong ka bri unyau trap ba ka dor barba jong ka kur sendrem kanlong ha ka sinong lair ngau sora ha ka pratarik ulber arhaja ahusan ha Maurice Patrick King Higher Secondary School lair ngau ha ka por khatwei beji menstem. Kumta phi ki bayo ya kani ka kubos ngobha welang ya baro ki kur banyawan renti. Hey ho kani ka dei ka perta Kasula Kublai Shibun.